UMMAT KPA DANGRIT SAMLA Hakajaga bakin pule kot hakiril pat kitre minot kisgat longkot ha video shakibriu kipisho imken yakaburom akor tang banbun ki follower ki dur ba itanat ki video ba shai ka pirte online ka khot yang aman kasni filter penitsanat dia ka dur jonga like bad comment ki wang claim sange ha ka story ngap info ya ka jingim ngashim selfie hamala ka jaga ban pini ya ka style bad fashion real ba thimai nga upload man ka miet ban yo follower thimai ja UMMAT KPA DANGRIT SAMLA Hakajaga bakin pule kot hakiril pat kitre minot kisgat longkot ha video shakibriu kipemisho kim yakaborom akor tang banbun ki follower Instagram man ka por page iya ki kod pule phi burie jing pe reels ka long kham kor banya ka ba pule kod gam ti plashai kum no phi long ime ipa isir ka min sem ki kun kinang jor ban pe drill mid bats ni ka phone halakti Meka ong kunjong nga peit ba Yo pi babe hadien pi shule kai Ya kapor ka kot pi bu Shakendong mobile phone pi bu ha jing tia Ja UMMAT KPA DANGRIT SAMLA Hakajaga bakin pule kot hakiril pat kitre ki follow